Nga pdiang sngewbha ïa phi ki paralok kiba sngewtynnat ban peit ïa kane ka video ha kane ka channel. Kyndit thret ka pyrthei, mar shu ïohsngew ïa kane ka khubor ba byrngem pynïap ïa u Angel Di Maria bad ka ïing ka sem jong u. U Angel Di Maria u dei uwei na ki rangïalehkai ba paw bha mynta jong ka ri Argentina. Uba dei ruh u rangïalehkai uba ïalehkai ha syndah u Lionel Messi na ka Argentina national team. Bad uba ju ïarap ruh ban pynbuh bol ïa u Lionel Messi ha ka jingïalehkai na ka ri Argentina. U Angel Di Maria uba dei u rangïalehkai uba ïalehkai ha syndah u Lionel Messi u dei uwei na ki rangïalehkai jong ka ri Argentina uba la wanrah burom ïa ka ri Argentina ha ki trophy kiba heh, kynthup ïa ka Copa America bad ïa ka FIFA World Cup jong u snem 2022 kaba la long ha ri Qatar. Bad ha ka jingïalehkai paralok mynne mynstep hapdeng ka ri Argentina pyrshah ïa ka Costa Rica, u dei u Angel Di Maria uba thep ïa ka kol kaba nyngkong. Bad ha kane ka jingïalehkai ka Argentina ka la jop ïa ka Costa Rica da 3 la 1 kol. Hynrei ka long kaei kaei kaba sngewkyndit hadien ba la mih ka khubor ha ka 26 tarik jong mynta u bnai, kata mynnin ka sngi, ha kaba la don ki kynhun lehnoh ba byrngem pynïap ïa u Angel Di Maria bad kumjuh ruh ïa ka ïing ka sem jong u. Bad kine ki kynhun kiba byrngem pynïap ïa u Angel Di Maria bad ïa ka ïing ka sem ka jong u la ong ba ka dei na ka shnong Rosario, kaba dei ka shnong ba la kha ïa u Lionel Messi. Kane ka jingbyrngem pynïap jong kine ki kynhun na Rosario ka dei hadien ba u Angel Di Maria ha kane ka taïew kaba dang shu dep u la pynpaw bad u la pynbna ba ha kane ka aïom kaban sa wan, un sa wan phai noh sha ka club kaba u ïalehkai naduh dang khynnah, kata sha ka club kaba don ha Rosario, bad u la rai ba un sa shongthait noh na kane ka club kaba u ïalehkai naduh dang khynnah, kata na ka club kaba don ha Rosario. Bad katkum ki tyllong khubor la ïathuh ba kine ki kynhun ki la byrngem pynïap ïa u Angel Di Maria bad ïa ka ïing ka sem ka jong u lada kin wan phai sha Rosario, ha kaba wat u Governor Maximiliano um lah ban bakhlih halor kane. Bad kane ka kynhun na Rosario ka la phah ruh ïa ka message sha ka ïing ka sem u Angel Di Maria ha kaba ki la maham bad ki la byrngem kumne, ïathuh ïa u ba um dei shuh ban wan phai sha Rosario namar ngin sa pynïap ïa u bad ïa kiba ha ïing ha sem jong u, ba wat u Governor Maximiliano um lah ban ïada halor kane. Shuh shuh ki tyllong khubor ki la ïathuh ruh ba dei kine ki juh hi ki kynhun na Rosario kiba la byrngem pynïap ïa u Lionel Messi ha u snem ba la dep. Bad dei kine ki juh hi ki kynhun kiba la synreit kuli ïa kawei ka supermarket ba don ha nongbah Rosario jong ka ri Argentina, ba la pynïaid da ka Antonella Roccuzzo. Ka shnong Rosario la ong ba ka dei kawei ka shnong ha ri Argentina kaba jlei bha ki kam sniew, khamtam ka kam khaïi drok. Te paralok, ngin sa peit kaei kaban jia ïa u Angel Di Maria bad ïa kiba ha ïing ha sem jong u halor kane ka jingbyrngem kine ki kynhun na Rosario. Te paralok, tang kine ki khubor nga ngeit ba phi la sngewthuh. Ngin sa ïakynduh ha kawei pat ka video. Khublei shibun.